Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kalapin pau ya kajing persya kabajur halor kajing temu aja ka UCM kahima Maharam ya kishipai BSF hajan kawa phot mula kabadai kasurok main road Ranikor Khatphra photgro Shillong bat kabadai kajaka kabajurap juriang deki Khasi kibadai ki khon ki Khasi jong kahima Maharam usamla forward man nongrem u president ka KSU Southwest Khasi Hills District habakran chekila pathai kubor uloong bakaseng hadin bakladon kajing pensngau na ki khon ki hajar kahima Maharam basa syakitu kithan kum kaseng kapet ia kabha kamya jong ki padba kapenpau kajing persya kabajur lada kahima kanya chakmat ban ai ki jakai ki sipai ha kitu kithan usamla forward man nongrem uloong ru baka khendo hima kamde kanong kenti shimet jonglo usi mat kador bar hima kidei tang ki nong pet nong khmi bat om kita ki bala bande bat ban benta kat bamon ya ki jaka ki bamde ki nong kenti shimet ka jongki khamtam bandet IT shek shipai kumtaha ka bayde bat kanie ka sengkala dawa na upaim nyangdro usim yong bat kador bar bakide ban pensange nomar dor ya kate jingrai ban ai jaka shek shipai ulaban rapru ba ka jing ai jaka shek shipai kan sakta ek shong suk shong san jangki padba kumbala jiu iteng artat ba kanie ka jaka kayajan bakashnong phot etsim bat kadiru ka jaka rep ka jaka riang jangki Khasi Om tangkata usamla forward man uloong ru bakani kajaka bamot ban ai shipai kadon ya kawa bat kikshat ba internet kabalawan kenti ka kam jengok kai hakani kathan usamla forward man uloong ru balada usim bat kador bar hima ki ko ban ai jaka ki de ban ai bat ki jaka bayajan bat kinong ker sainar bat ka Bangladesh om ban ai sheki jaka bala khampaji namar lada ai le ya ushipai ukwa jaka wat hamau karwat ru kumta ka seng kamaham ru ya usim bat kador bar hima baki de ban weng no ya kate karai ban ai jaka ki shipai lem kumta ka seng kamban se ban shim da ki wegi sinjam ki bating ke ka KSU Southwest Hills harkat lang bat ka KSU Ranikor Circle hadin bangilayo jingtep bana kaleng jong usim jo kay Maharam usim nian usim yong uladon ke jing temu ban ai ya kawen ki jaka jong kay hima saki sipai hanti hapo Ranikor main road te nakaleng jungi kalong ba hadin ba layo ko mata kubor nalay ban pentikna nalay ban kendu usim nian usim yong hakaba nilapan pau ke jing persya ban ai ka tem i jaka ban ai jaka saki sipai ha menyerot ropo Ranikor hajan kawa pun mola namar ba community pi katu ka jaka ka banakong kolong ba kam ka kampaji napo jongka fencing mana napo put napo kaput bat ka Bangladesh dan nak tugi border fencing bat ka Bangladesh kata ka wet dei koi ka baar pat kalong ba ka jing ai jaka ka dai haneng jong ka menyerut kasurok ke banlait nya po Khatphra po Ranikor bat kani ngi ba kumili na kapor ba ka ba ai jaka kispai kalong ba ngi ba kadon ka jing penthut kata ko mang yu ko jaka ba ngindon ka jing artatin ruam ba lada usim lembar kadorar hima kilong labla ban ai kata ka jaka jan jong ko pun mula kempet kan long ka jing ma lane kan long ka jing penthut kam tam ik pai ba no snong po tu thai bat kam tam ba kata ka jaka kalong ba kismu ban ai kalong ba ka jan ba ko snong ni ba tip ko snong pot isim bat ontak kata kana kajing ai kita jaka kalong ba kadai ru jaka ba ki kun ki hajar ki Maharam ki badai Khasi ki set panukam ya kata ka jaka ha ka ban rap ban riang te na kalang jungi KSU habangi let mene ngila panpau ki jing persya bat katkum ka je thu jung sim jong ki Maharam uong
ba hajing sya nak kaleng ko dubar hima kala ada beraya kata ba ong makin ai hari nak kaleng jungi pat la kran sya us maharam badalai leiru nginom sya ya ki bor yung hima lius ba ai kata kajaka sya ki sipai namar ba kumba ong mani kajindon ni sipai hamen nyurudi kumangilap hi kulong wat men hakanir ukiu sikini sejrong sepo kat para ngi hadu kanu sa pantut pai ba banadon sa kata ka tem lanai kata ka jaka gi sipai lai ngim tip kai banja lese kan pantut di kalit kawan jong ki nong som snong jong ko to ka thaniro bat kawai ru kolong ba kajing kali kolong ba balai usim uai yaki jaka kebapan kam dai kasi katba hajing sya kalong kasi kisa kam seni sejrong bat ke basa sathi sarum sajan bodo fencing babun gidei bomdei kasi gidei ki hajong gidei ki bengali buta tartel harai ke balengo palong pat kalong bosim le ai ya ban bu ya kata le ai jaka spai sakitu gi jaka ki ba sa ki bomdei kasi harai uai bot unyan kala ya ki jaka ki ba ki kasi ki jupon kam hakarap karyang te naklang jungi son persajur bat halor kani kabenta kumbang lapha la kajing tho mane so usim juki ma mahram ni lapha ro kajing tho sapo disi na tangan penpo ngin ni kenturu nadu KCDC nadu CM bat kiwe yuai ba kide bensim kya kani kamat banom ailat ya usim no ne kador hima ba kin kam long kanti simat ya kajaka kepada jung hima nong pait kinong kmi ya kendo ka siap jung hima harai lada kinut ber ai spai kinut ber niat sakma ta kani ngasoban om ba kimdai tang kimdai kinong pait kinong kmi harai kidai pendong kinong di kinong benda ya ka kendo ka siap ka ba ka jing sisa kadai kajaka ka ba ki kun ki hajar ke ma kinio pa pengkam ka bangsa lane hakaban raban riang bat kawairu kalong ba balingi mi kami kajing persa ban ong ba bangi persa abade ba kami tem spai nalor kata kajing thut kaya kayan nalor kata ka kajing kta ya ki bru ki kun kajar ke barep begitu jaka niui hapo ki than kapur ni po ki than renkor kajanjare ki khasi bakin yo watak ka jaka pan snayeng kajanjare ki khasi bakin yo wat ya ka jaka pan snayeng te balai pat kahima kaben jaka hadu kanu ba lada janjar pan ai jaka yu khasi yaki khasi tang bersien hare ka sok pat ban le ai daki akar daki nyopo propo akar daki spa akar syaitai spai te nakalang kasang ni persajur ni yang sekan matakonorem bagi ni persa bagi nom ailat kumba mening long usem balada kata kara dorbar hima hapo ke jalam jugu kalau manjur nadu benai jeleu nadu benai jun benong berai spai ngai laong meni nak leng kasang bade ban lumbiang kador barima de ban consider de ban perkat biang habde ba kene ke isu banom ailat ne banom ban wengno ya takarai banong bakin IT ski spai beraju ko poru kumbang le kru kendu ikibor district dang menen kasi kum kasang le kendu ibor district nila kransai bo de ban pai bah kan ke banta bang situ iba kalan acquisition lane ka jingsim kandau kandai hin ke bor district tingila kransai ru UDC ba de ban perkhat la de kata banta de ban le kore lane ban le kerki ban akwaya ta kandau no ta ban ai spai la ki perkhat na ko ta ka jing bah lane la ki perkhat ba kanumi kanu ka jing kulmar ka jing yuri yura hapo jing gitu kitai te naklang kasang ni kmilti ba usim un perkhatlan ya ki no sostong ki badai trari tremulok un perkhatlan ba kinyo ba kinomdu ka jakarap un perkhatlan ba kilongden kinom thot kaya kayan lane kanom kta song sangan ni kilongden ba un perkhatlan me kasi ki ba janjar banyo jangka tambah senayin hapo gitu itan lem kumta kalong ba lada perkhat kalong ba naklang kasang min saya song ne perkhat kai ka bantai badai banle bar lada kahap ini bagi haban lumi kipat ba kahap ini bagi haban mi samadan bro ni haban mi namar ni sotu ba nginom ailat hiru ba kita kinong pait nong kmi ya ka kendo ka jaka hima kumus im karbar hima ba kinlong kita kinong di lane kinong banda ya kendo ka siap haki waipat sang long ba balai ai segitu jaka ki ba hap markap at fanseng
nane markhabat gitu gi sainar bornar te rena klang sun ge su ba din du karan spy kem tre bandon itu ke jaka te ngim tip kai ke jing tmu ba ki sipai lani usm mendur kwa ban ai gitu gi jaka hajan fansen hari wan ai pala sakini gi jan ba sakini ki ba kham jangai ra bornar fansen te kadang ke jing kali ka ba kadang kai ka ba nakalang jingi masang ni kwa ban bu jing kali ba balai kalong ta ba balai to spy balai susap spy ni kumang itepi kalong rade min manjur le spy kwa pandon ro hadu mo kerwat ro handrai nakalang jungi kumang persa bat ni soban ong ba usim ba kadon barima ba laki snow ba kidon kamban ban ai ki spy ro kide ban paje pej ya ki jaka fencing hajam jaka fencing bat kataru kalong ba kide ban pakhat ba kumno ban ai yo le se lada aibun pelak jakar kumba ong meni kan kata kalaya kino sosong leni kun kajar kiban kam snaying sasam hapo jung tu jaka wa formula ke bagi ong kade ke jaka ke ba ni i ba kino bordar kisah haki kap lani kibru manabar kisah lej ban lej piknik ban le bam sobha mo kawai banu iru ba katu ka jaka ka don kata ka potensial hawade ban kentiu ya ka kam semua kai terkai ni kan mau senam mensua haba ki bor sipai ki pasang bandrung supo mo pa jarang thong ni lakhang ki ka ngrem halor ka ju ngrem bar kunjuru nabar bangi i ba kade jaka junga kai terkai e mentaru kolong ba kumba ka tu ka jaka ngi i ba kadon ka potensial ban kala ka to resite nomor ngili iru ba yubon ki breu kila aslang ban penkiu ni ka benta yubon guest house kila aslang ban mi po ron ko nomor ba kade jaka ka ba biang bahan nam ta ban kentiu kam junga kai pertai katu ka jakaru kadon ni kiksai katu ka jaka ba kimut ban airu kadon ni kiksai kadon ni ka benta ka ba long ka ba itanat ngla ban ok te lada usim berkorbar hima ka long ba kimut ban ai jubor spy kan long sya ka jendu ba kraw nomor sin ba arung spy mut ba la janjar nung pekai la ne janjar ki tores ba kin lai chi tu jaka